Te mynta ka por pat te ngi ai khyndew sying mo ha kane ka jaka. Ngi ai khyndew sying ha kane ka jaka ba ka dei kata ka sying VO ne kata ka sying group kata mo. Te phi lah ban peit ïa kane ka video haduh ba kut mo kumno ngi ai khyndew ïa uto u sying. Hangne ka por ynda ngi la dep ban khlong ïa uta u piaw mo. Ynda ngi dep ban khlong ïa uta u piaw lane uta u symbai. Te mynta pat long la sah sa uta u pyrsa kein ba dang lung te long. Ngin ri pynheh ïa une kein paralok mo. Naduh nangne. Shaduh shatai paralok. Te kane kein paralok ka jaka kaba ngi hap ban ai khyndew sying mynne te katu mynshisngi ba nga tep te ka dei te shiliang. Te kum ngi nongkyndong te ba la im ha rep ka riang te kumne beit paralok na step na step beit. Da hap slap ka sngi kane ruh ngi hap shah shitom. Te mynta ngan ïaid beit direct ha te trep. Ngan shong thait shuwa te ngan ap paralok shuwa ki paralok ba rep hangne ka jaka. Ngan tep khyndew sying lang. Te ngan shong thait shuwa te ki paralok te ma ngan pyni phi shibit kumno ka rukom tep jong ngi ïa uto u sying mo. Ïa uto u sying. Te ba ngan tep shynrang te ngi dep dang shai ne ngi dep ha la miet ne kaba long tang ba ngi dei ban pyndep ïa mynta ka sngi. Ngi don haduh hynñiew ngut ne hynriew ngut tip. Kumba ki ong te ngi don haduh hynriew ngut hynñiew ngut hi. Tang ba tip ki poi ne ngi poi lut. Te mynta paralok nga la poi trep ani trep ruh ba lyngkot bha. Trep ruh ba lyngkot. Ada. Nga la poi ne paralok. Ani thang ïong ngi. Ani nga la poi paralok. Kane jaka rep. Te kane ka bag. Oh, ini kan jaka bag ram don ra. Kane ka paralok kane ka bag. Ka bag kaba ngi thep ja, thep jhur. Hangne kan. Te kane ka bag ngin wah noh hangne. Kane ka bag ngin wah noh hangne. Ani. Te paralok subscribe noh ïa kane channel mo. Namar ba kane channel jong nga ruh ka la kham slem. Namar ba nga ruh ngam da ïoh pynmih video than. Namar ba nga leit bylla hangne tu mo. Te ka phone ruh ba long kumne te teng teng te nga sngewthait ban leh upload shane ban kren ïa kata ka video. Te paralok phi dei ban subscribe ïa kane channel mo paralok mo. Te lada phi dei kitu ki para YouTuber te phi lah ban comment ïa ha chat box jong ka YouTube jong nga. Phi lah ban subscribe ïa nga markylliang. Te tang kata hi paralok, khublei shibun. Like, share. Dong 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 ha nongkyndong. Kyndong dong dong ha shnong la jong. La ngi hap shang kylleng sawdong. Sdang noh. Yes, yes. Sdang noh, ha kane ka por phi lah ban peit ïa kine ki kynthei ba smat ba sting. To. Mai. Kham dei ban shu bha ïa une u sying namar ba une u sying ïoh ba phin shup dang ler ler ka khyndew te ïoh ba um met soh. Te phi dei ban pynbiang ka khyndew. Dei ban met soh bha une u sying group jong ngi. To sying VO. Bai kumar bai. Peit ïa kane ka por ngi don katno ngut da. Wei, ar, lai, saw, san, hynriew, hynñiew bad nga mo. Peit ïa kane ka por kumno ki shup. Shane shapoh nongkyndong jong ngi kynthei ba smat ba sting. Dei ngi shynrang ba shu ïeng bad na jrong na jrong. U sying ruh u bha. Peit. Hangne ka rukom shup sying. Itynnad bha. Peit. Hei. Hei. Waste. Te kane ka por nga ruh ngan sdang noh, ngam kwah ruh ban ring video sah beit kumne. Sdang. Oh.